Ka Drug Reduction Elimination and Action Mission jong ka sorkar jylla ka la pynlong ïa ka jingïalang ban ïamir jingmut ha ka 28 tarik u Kyllalyngkot 2026. Shi bynta ban pyrshang ban bteng ïa ka jingpynkhlaiñ ïa ka jingïakhun pyrshah ïa ki jingdih pynbuaid kum u drug. Ha kane ka sngi ka kynhun jong ka DREAM ka la khot ïa ki nongïalam shnong, ki seng kynthei na ki jaka bapher bapher jong ka nongbah Shillong ban ïa pyrkhat bad ha kane ka jingïalang la wan ban ïashim bynta na kumba 50 ngut ei ei. Na ka liang u Mission Director jong ka DREAM u Bah Francis Kharshiing u la ai jingtip shaphang ka jingthmu jong ka mission bad la pynleit jingmut ha kaba pynkhlaiñ ïa ka jingïatreilang hapdeng ki nongïalam shnong bad ki tnat sorkar ban pynthikna ïa ka jingai jingtip ha ka por kaba biang, ka jingphah sumar bad ka jingbud dien ïa ki case kiba ïadei bad ka jingdih ïa kine ki jingdih pynbuaid. Na ka liang u Mission Director jong ka DREAM u la ai khublei ruh ïa ka jingnoh synñiang jong ka seng kynthei kiba la trei shitom na ka bynta ka imlang ka sahlang. U la ban jur ïa ki kynthei ba ki don ka bynta kaba kongsan ha kaba ithuh kloi ïa ka jingdih pynbuaid bad ai jingkyrshan bad kiwei kiwei ki jingnoh synñiang. BPL ki ong ka long free. Te kine ki bamne BPL pat de katno ka dor. Ngi shu ïa kong ïa phi. Kata ngi Manisha Shira, kata ngi Social Welfare Officer, peit ïa ka anti drugs na ka Directorate of Social Welfare. Kawei ong ba ïa phi, phi kylli shaphang ka Government Hospital. Hapoh Civil Hospital, ki leh dang detox as an outpatient department. Te ka government, kumba ngi la ong mynta, ngi la support hynñiew tylli ki rehab centers. Te, let me just, ha kito ki rehab centers, ngi sumar ei. Khamtam ïa ki BPL. Te long bad ki khun samla ruh ki la ïoh bun ka jingmyntoi bad kiba bun ki jingmyntoi la ïoh namar ba haba ki tynda kynmaw ngi la nong sohphoh te ki la bun ki case kiba ngi la ïa, te ngi la ïa pynim ïa kiba bun ki mynsiem. Te kaba nyngkong eh ka seng longkmie jong ka Nongsohphoh Paralokren haba nga ïaid lynti nga ïohi ba ki khynnah 13 bad 14 snem ki bun ki drop out. Te ka education department ruh ka dei ban shim khia namar ki la don kiwei ar ki skul kiba dei ki paralok ki jong nga, kiba dei ki principal, nga sa ïathuh ong ba ong haba ki khynnah jong phi ki pep skul shi taïew. Te kum ki nonghikai, ki class teacher ki dei ne em ban dei pynsngewthuh ïa ki kmie jong ki ba ka dei ka jingduh nong kaba khraw. Te hooid last year hapdeng ba ïatrei bad phi Bah Kharshiing nga la ïoh bun ka knowledge. Te nga la ju leit ruh ban leit pynrung skul biang ïa kita ki khynnah mo. Hynrei uto u khynnah u poi sha skul ïa nga haduh mynta nga long sngewsih. Hooid iwei nga la lah ïa khynnah class 9, lada uwei khynnah class 7 dang trei 13 years. Te ka surrounding kaba u ïaid ma u ruh long nga i ma haba nga peit. Teng teng kum ka seng longkmie ngan kren palat ngam shu ïa ha. Te ngan da leit ïakren ïa i kmie, i kmie im sngewthuh. Te nga leit sha skul, sha skul ngan da ong phi hap ban leit counselling ïa i kmie. Na ka skul kim shim khia. Te kaba nyngkong eh ngi thuh mynshuwa dang khynnah ma ngi, ngin da pep skul ki nonghikai ki wan wad ïa ngi. Te ngi long kumne kumba long mynta. Bad nga burom bha la ki jong ki nonghikai. Te mynta pat kam don ïa kata. Ka drop out ka la khlaiñ palat naduh ki khynnah 13 snem. Te ka education department ka dei ban shim khia bha kein haba ki pep skul ki khynnah. Na ka daw aïu, na ka liang aïu, balei bad ba kumno. Kata ka dei ka dak jingkylli kaba heh bha naduh ba ka kiew ka drop out, ka kiew ka jingbam jingtip jong ki khynnah. Kaba nga la ïohi pyrshah pyrshah ba nga ïaid shano shano. Mynshuwa dang khynnah ma ngi, ngi ki tymmen ne ki rangbah ngi dei ngi la rieh, lada ngi leh kano kano ka kam kaba ngim dei ban ïohi ma ngi. Hynrei mynta kam don shuh tang ka jinglehraiñ ïano ïano. Te nga ai khublei shisha ïa ka Social Welfare Department ba lyngba jong phi Bah Kharshiing naduh ba phi wan ka jingshitrhem jong phi, ka jingïaid sha kito ki thaiñ kam dei kaba kam kai namar nga ruh nga long ka dang social work hi ba nga sa trei man ka por mynta paidbah nga ïohi ka jingïaid ka jong phi. Nga da long shitrhem ba nga wan ki sngi ban trei. U Blei ruh un kyrkhu ïa phi tang ba ïa ka education department te phi hap ban ong. Ïa kata ka dei ka jingkyrpad jong nga bakhraw namar ka education department ka dei ban shim khia ïa ka. Ka treatment ka long totally free. Ngan ong da shisien, ka treatment ïa ki BPL family ka long totally free. Te bun ki jong ngi nongsem khynnah jong ngi ki dei na kitu ki family. Te ka treatment ka long totally free. Total ki jingthiah ba support government ki don 140 tylli ka liang state. 140 tylli, 140 tylli ki jingthiah long ki beds ki long. Te hynrei ïa kitu ki bym dei ba BPL family kitu dam siew. Te siew ba dei ka long ba ka shong la la ka jong ka rehab center. Ka don rehab center ba shim tang 10,000, ka don ba shim 8,000, ka don ba shim 12,000, ka don ba shim 30,000. Ka shong la la ka jong ka ïa. Te kane ka rehab ne ka don ar bynta. Kane phi dei sngewthuh. Kawei ka dei detox, kawei ka dei rehab. Phi uno uno u khynnah ba mynjur ba kwah ban leit na ka rehab, u donkam ban leit sha ka detox. Lada u kloi ban leit, because ïa kren hangne, ïa kren khamtam mainly ïa u heroin. U heroin phi dih kumno, phim dih kumto phi shu dum. U heroin phi shu dum. Mar shu dum ki wad u thied. Ki wad u thied, mar shu dum na pok thied sla ka leit direct sha jabieng. Da ka leit sha jabieng, uto um don control shuh lade. Um don control shuh lade. Um lah ban decide. Na kata ka daw phi i bun ki khynnah kiba ngat drugs, kim sum, kim sleh, kim bah, kim wad paralok, kim don interest kita ki. Kato jabieng, uto u drugs la rung uto, lolo mu shu. Uto, kato jabieng jong ki, ka shu ong beit, lano ban ïoh biang sa shisien. Kata, ka shu ïa kata. Kam don issue. Kam ong, mynta ngi ong la wai kane meeting to, ïa lika, ïa lika shi ïew, ne lika shi suja, ne lika shi wad slem, ne lika kata. Kam don ïa. Ha, ka clear jong ngi na, ka dei tang kata. Lano ban ïoh biang shu wai. Jingdum. Man ïathuh ïa phi lei kata ka jingdum phin sngewsih. Ka dang join nyngkong ha u bnai, mynshwa snem November, hapoh December ki ïalam jong Kong Manda, Kong Doctor Rika, ki ïalam na stage Mawprem, ban ïakynduh ïa kine, ïa long meeting. Ki long ki jia program jong ki, ki ïakynduh, malik, nga kwah kynduh, pra. Paket palit palit, ki long minimum quantity, ka mut ki dei ki small quantity. Te ki ai ban shalan da kita. Te haba leh kumta, ban kem u briew kumta. Ka dei ban don ka certain quantity, te ki dei ki shalan. Ki pynduna ïa ka quantity, ban kem pulit, kem shnong, ym lah ban leh, kato ka long personal consumption. Te ka shitom. Hynrei ki don ki briew ba dei kiba leh commercial quantity, ka mut ba kham bun. Te kita ba dei, ka don ka. Hynrei nalor kane ka NDPS Act, ba dei ka don sa ka pit NDPS. Kata ba dei, ha kane, mynshem snem, ngi wan lang jong ko Manisha ngi wan shapoh Kerala ngi leit study kumno ki trei tu. Te ha kato ka por nga ïa discuss bad ki pulit state. Pulit state ki khlaiñ ba fight ïa shaphang drugs. Te nga leit ïa ki wad jingtip kumno ki implement ïa ka pit NDPS. Kane ka pit NDPS ka ai bor ïa ka sorkar ban lada u briew u la mlien arsien arsien bad u la don commercial quantity. Ka aiñ ka la pyrkhing haduh katta ba lah ban seize, nyngkong uto uto hapoh ruh, nangta seize ïa ka ïing, seize ïa ka bank account, seize lut katba u don. Katba u don sa seize lut. Te mynta nga da bakla ka ruh ha uni ba. San ngut ngi la pynngat hapoh ka pit NDPS hangne. Te phin ong ba ki pulit kim trei, ki pulit ki trei bha bha. Na ka liang sorkar ngi leh ka la. San ngut, ha uni pending. Sorry. Te ki don sa ar tylli ki case ba ngi la pynkat ha pit NDPS, ka dang process ka dang ïa. Te kita ki dang. Te ki aiñ ki long pyrkhing. Te ki don ba dei ki vote ba dei ba ki pulit ngi. Te ngi ba dei ïa trei lang bad ka police department kumno ban ïa pynkhlaiñ ruh ïa kane ka ban ïa teh ka kam ki problem. Kaba lai ki don ki legal awareness ruh ngi ïa kren ki legal problems ba ki don. Kaba next point ka dei ka support pathways. Ha kano rukom ngi lah ban ai support ïa kine. Mo mynne ha u repi ngi kawei kaba kongsan ïa ka support ka dei na ki kmie ki kpa, kaba ar ka long ka spiritual support, ka spiritual aid. Hynrei ngi ba dei na ka jingim ba dei ngi sngewthuh ba ngi donkam ban leh sa kawei ka kam.